15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Kajingkren uba Edmund Kongs convener kasinjuk kliat nong sensyar hima suara na kajingkren jong haka arpo trik ujemang araja arpenrio halor kakwat kakia upa Freeman Sings ubla klat no house nem beladep kala ben bitari ki khon ki kse ke beladawa baude ben pinshai bat pan ma hapo shitayo uba Edmund ha kajingkren jong shkilat pathai khobor namar kajingdan ki bersha pan ai sanat Ulaong ba kajingmi persya di katu kat ni kisnong kade bekim sutunat yo marem dor siem men ba udang de siem khenna namar upa Freeman udan hapeng kajingbam khlain hakamet namar kajing shitom bapher habapin paw ye kajing dawa haga lai pho tere ujamang araja arpun rio ki khon ki ksi upa Freeman kilaong ba kajingkren uba Edmund kade kajingwan tuklar ye kajinglong jingman ye kalong yeng long sem jengki Kilaong haba uyalam dawa sanat na ki HADC de ben pinya so e ka jinglong jingman ka kwait ka khia ukpa jongki bat ka dei ka bakum ka yeng hi kamla ban priang bat binrap balada la ban pin shai bat pan ma ha ka po balabo kinam ban se ban ya cheki bor ba kham halor nakaliang ka yeng ka sem jong ipa Freeman Sings bam kwa hadwa ublei ka bakan thop na du ikurem ki khon ki ti ki ksio ba baro ki badan ka jiya dei bat kalong yeng jong i Kong Irene Mary Walang ikurem jong ipa Freeman Sings bam kwa hadwa ublei ni penram ya Edmund Kongs kabaulakan tho ya ka kwat ka khia jong ipa jongi daki kentien ki bangi kong ka yeng ka sem barok ka wengem la ban pedang nalori ipa ibladap khlat men shem sinem ajar apusan uni pat Edmund Kongs uwan ban tuklar ya ka jinglong jingman ya ka long yeng long sem jong ki we uni Edmund Kongs bat ka kanhun jong haba ulet banyadawa ya ka sanat na ka Khasi Hills Autonomous District Council kumno pat ulet penyaso e ka jinglong jingman ka kwat ka khia jong ipa jongi bat ka tei ka kam dawa sanat bat ri tengan ru hakapor ba imdan hakamet ka bamkwat bam khia kumta halor ka tei ka kam than agilat pathai khubor ya ka bangim khmi lenti kum ka yeng banwan paw ha ka tei ka rukom ngi ki ba hayeng hasam jong ipa Freeman Sings ni dawa ma dor ya Edmund Kongs bo udei banwan shakhamat ban panma But I jing penchai hapo shitayo lengba ki lat pathai khubor ya kitu ki jingkran penja buram lem kumta ngemban se ban lat banya chakiwe pat kibor ki bahalor ban le ekabadon kam khanang bakum kini ki jingkran kimdai ban khata mat yong ne penmong yano pa hajaka ka ba uble ulamang terpang ya phi bat nang yai kerkhu ma phi na shandat yangi bangin ya pit ya biang ya kot ya khia Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khata I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bhag ka jing bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya